Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Namar ka jing penbena ye ke election se ke yeng dor ba thau an ke jilla bat ka jing pentrei ki kendon per king election lani model code of conduct ki bor pulit ki lalait bantar bat wengno ye ki jing tho bat ki dur ki balawa na ki sengsan hima ba pher ha Kylleng ki jaka ki jing tho bat ki dur ki ba khambun ki balawa ha Kylleng ki jaka pat ba bat jaka ki reu shimen ki dei jong ki sengsan hima ba pher ki ba Kynthup jong ke BJP TMC bat ki wei ka jing weng no ya kini ki jing tho bat ki dur ka dei namar ba ki election commission jong ke ri India kala per king ban pen i ye ki jing tho bat ki dur ki bala aban long kum ka jing yalap election kamtam la da wa ye ki jing tho bat ki dur klem da yo jing bit na ki bor ba dai kmi lao với tôi thôi. Nó lông vậy. Thế nào?